long kaei kaei ka jingduhnong kaba khraw na ka bynta ki paidbah nongrep jong ka thaiñ Nongnah bad Phutkroh, ha kaba da ka jingwan pynjulor bad pynthut jong ki hati khlaw ha u snem ba la dep, ka la pynlong ïa ki ba kin duh noh ïa shibun bah ki mar rep bad ki ïing ba ki sah ha ki jaka rep. Kumta ban shim ïa kaba tyngeh, ka Ranikor Area Farmers Association ha ryngkat ki nongrep na ka thaiñ jong ka shnong Nongnah, Nongïoh-i-Jngai, Dirang, Mawlangbah, shnong 18 Mile bad kiwei ki shnong ba marjan ha ka sngi Saitjaiñ, kata ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2024, ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka shnong Phutkroh bad shnong Nongnah, South West Khasi Hills District, ha kaba ki la shim ïa ka rai ban leit hiar thma noh bad pynïap shisyndon ïa ki hati khlaw kiba sah la slem ha kine ki thaiñ. Ki la pynpaw ruh ba da ka jingwan kine ki hati khlaw, ki nongrep kim nud shuh wat tang ban leit lum leit lang ïa ki mar rep ba ki la dep thung dep tep. Bad khamtam ha kine ki sngi ba la dei ka por ban lum ban lang ïa u synsar, u kwai, u sohmrit, u tympew, ki kait, ki sla tyrpat, u phanding, ka la ïa pynkynmaw ba ha kine ki snem kiba la dep na ka liang jong ki ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District bad ban ujor halor kane. Hynrei haduh mynta ki kular ban shim khia halor kane kim urlong bad ki kut tang ha ka ktien, hynrei ka kam pat ngim pat ïohi haduh mynta. Nga ngeit phi ïohi ha ki mobile phone jong phi, na ka liang jong ngi ngi la phah katto sien sha ka tnat wildlife ïa kaba ban peit lem ïa ki jingjia, ïa ki jingpynjot jong ki mar khlaw. Kumba la kren ki nongkren shakhmat, hynrei ka shu kut tang jingïakren. Kaba khadduh khadduh ba ngi leit ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, ka shu kut noh ka ha kane jingïakren bad ngi. Te na kata ka daw ngi khot ngi wer ïa phi paidbah mynta ban shim ïa ka rai kumno ngin leh na bynta kine ki hati. Ngan ïathuh khyndiat ïa phi ki paidbah. Mynta ha kane ka ïew ba la dep, na ka liang jong ki para nongrep jong ngi, ngi la leit peit ïa ki jaka rep jong ngi lai kali, bad ki la khot lang ïa nga ban synran lang ha kata ka sngi. Ki nongkti ki nongbah bad kiwei kiwei. Ynda poi ha kata ka jaka rep, katba ngi nang ïa ïeng ban peit shaei kine ki mar khlaw ki don, ki la pynjot mut ki kwai ki synsar, ki la isynei haduh katta katta. Nga ïa ki mar rep jong nga haduh mynta ym pat don ba pynjot. Hynrei nga sngewsih ka mynsiem ïa kaba ïa ki para nongrep jong ngi ki sa pynjot haduh katne katne. Te na kata ka daw nga khot ïa phi paidbah, sngewbha ïa shah shkor khyndiat. Hadien nangta nang ïa ïeng ha kata ka jaka, katba ngi ïa mutdur shaei kine ki hati ki la phet. Kynsan kynsan ki hati ki la wan ban ki beh thong ïa ngi. Shu don bok. Nga lait kren bad nga pyrta ha kata ka por mareh bad noh sha riat. Ngi ïa noh katto katne ngut shapoh riat, shiteng ngi ïa mareh. Ha kata ka por ka hane ka hati khlaw ka wan peit na ïa ngi kiba hap sha riat. Nga lait ei kiba mareh. Lada ngi ïa mareh lang, katno ngut ki mynsiem jong ngi ha kata ka sngi ki la jot ei. Ïa na kata ka daw paidbah, lada ka ktah ïa ka jong nga, phim don ki jingïapyrkhat lem. Lada ka ktah ka jong phi, nga ngam don ki jingpyrkhat lem. Kata ka la long kaba bakla. Ïa la ktah ïano ïano ruh, ngi sngewthuh ba ngi dei ki paid nongrep, ngi dei ban ïatreilang. Namar ba kane ka sorkar ka la leh bym sat ñiew ïa ngi ki nongrep. Ka la leh katba ka mon, ngi pyrta katno katno, ngi kren katno katno ruh kam don jingpatiaw. Bad dei ha kane ka khyllipmat kaba mynta paidbah ka dang ong ïa phi ba ki sa mih ki seng lehnoh, ki sa mih ki seng bhalang. Balei ki mih? Namar ba sorkar ka la leh mon palat haduh katta katta. Phi ïohi ha ka hangtai hapoh Sohra na ka sorkar ka pynkhyllem ïa ka MTCCL. Na ka liang jong ka seng HNLC ka la khot ïa ki paidbah ba sngewbha ban rung ïa ka seng HNLC. Kumjuh paidbah ha kane ka por kynmaw lada kine ki mrad khlaw ki ïa pynjot ka mar rep jong ngi, ngim bym banse ba ngin rung sha ka seng HNLC, ngin rung sha ka seng kai khlaw. Namar ba ngi duk ngi thngan da ei ngin pah ngin phla ïa la jong ki khun ki kti. Ïa kane ka khubor mynta ki press ki don lang ha kane ka por mynta. Nga phah sha ka sorkar mynta, kynmaw sorkar lada phin phai khmat sha ki nongrep jong ka thaiñ jong ka Ranikor Area Farmers Association, ngi ruh ngin sa mareh sha khlaw. Lada ngi la poi mareh sha khlaw, ïoh lehse ha kata ka por phin sa khot ïa ngi wan sha ka miej jong jingïakren. Na ka liang ngi em, ngim donkam ban ïakren ïa issue namar ngi la dep kyrpad ïa phi, phim sngap ïa kaei kaba ngi kyrpad. Te paidbah, ha kane ka por sa shisien biang ngan ong ïa phi, khnang ba ka por kan ym slem, wan shakhmat ïa kaba ngin shim noh ïa kane ka rai kaba khadduh. U Siah la pynong ba u sngewthuh ïa ka jingpang. Tang uba shah jia u ïakynduh ïa ka jingsngewsih bad u mad ïa ka jingeh. Kumjuh ruh la ong ba tang kita ki nongrep kiba ïakynduh ïa kane ka jingshah pynjot ha kine ki hati khlaw ïa ki mar rep ki jong ki, ki ïakynduh ïa kata ka jingsngewsih, ki ïakynduh ïa kata ka jingeh. Ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kiba mad ïa kita, wat tang ban leit sha ki lyngkha ki jong ki ruh kim nud shuh mynta. Sngewsynei ba kan jia haduh katta katta ïa ki para nongrep. Na ka liang jong ka seng ngi la leit ban ïakynduh ïa ki bor ba dei peit, ïa ki tnat wildlife, ki la wan hi, ki la kular hi ban ïarap. Hynrei mynne hapoh 18 ngi dang ïakynduh ïa uwei u para nongrep iba jia ba shah pynpra ka ïing jong i. I ong ba nga la dep submit ïa ki bank account, nga la submit ïa ki EPIC, nga la leit pyni bad ka tnat wildlife ka la leit inquiry hi, ka la leit peit hi ïa kata ka jingjia bad ki la kular ruh ban ïarap na ka bynta ka jong ki. Hynrei mynne nga dang ïoh ka khubor ba haduh mynta ruh khlem don ei ei bad khlem ïohi dak wat tang khyndiat ruh. Sa katno pat ngi dang ap ïa kata ka jingïarap na ka liang jong ka sorkar. Ngi la leit ïakynduh ïa i Deputy Commissioner ha kane ka snem ba la leit noh. Hynrei ka kut tang ha ka jingkular. Ka shithi ka jong ngi ka shu sah kut tang hangto hi hapoh miej. Da ki bun bun sien ngi la leit ïakynduh, hynrei baroh long lehnohei. Ka kut hi tang ha ka jingkular, ngi khlem ïohi dak ei ei ruh em. Mynta ngi la poi sha ka khim khait. Ki nongrep haduh ba kim nud shuh ban leit sha ki lyngkha ki jong ki. Mynta lei ha jingshisha ka la dei ban ka por kheit ïa u mar rep jong ngi, hynrei ngi sngewsih lah ban ong ba kim nud shuh ban leit. Kito kiba shah jia katno ki sngewsih bad ki mad ki jingeh. Ngi ki bym shah jia ngim lah ban sngewthuh ïa kata ki jingeh. Hynrei ïoh lehse kan poi ka por lada ngim lah ban leh ei ei ïa kine ki hati, ngi ruh ngin sa mad lang. Te shuwa ba baroh ngin sa shah mad, ka la dei ka por ïa ngi ba ngin shim ïa ka jingkitkhlieh da lade ïa lade. Kynmaw ba ha kine ki snem kiba la leit noh ka wan ka order napoh ka office jong ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District ba ïa ki masi ki blang dei ban ri ban sumar, dei ban da ap bad ha ka por miet ruh dei ban set ïa ki. Ïa ki jingri ki jong ngi ngi hap leh kumta. Ïa kine ki hati pat, lada ngin pynjot ruh ym long, ka don ka aiñ. Lada ngin beh ruh shano, ngim tip shano. Ngi tip ba ka jaka ban ri ïa kine mrad khlaw ka sorkar ka la buh. Ngi ban lah ban ong ba lada ngi leit beh ma ngi shata ruh ngim tip. Hynrei ka tnat ba dei peit ïa kita ka tip. Namar kata ngi kyntu ba wan shaw noh ïa kine ki hati khlaw kiba la wan pynjot ïa ki mar rep ki jong ngi. Lada phim lah ban wan shaw ha kine ki sngi ki ban wan, shim ïa ka jingkitkhlieh da lade. Ngi ngim donkam shuh ban kitkhlieh. Bad lah ban ong ba ha kine ki sngi ban wan kan sa jia kaei re kaei na ka bynta kine ki hati khlaw. Ngi la sah namar ka jingpynjot ka jong ki ïa kine ki jingthung ki jingtep ka jong ngi. Lada phin leit peit sha ki mar rep jong ki para nongrep ka jong ngi, kum ïa ki kwai, ki tympew, ki sohmynrit, ki synsar, la isynei. Ym ïoh kheit shuh ïa uta u soh kumba ngi la rep, la pynjot lut da kine ki hati. Namar kata nga ong da kaba shai ha kata ka sorkar lane ha kata ki tnat kiba dei peit ïa kine ki mrad khlaw. Leh ei ei ha kine ki sngi kiba dang wan kloi kloi. Namar ngi ngim lah ap shuh ïa kata ka jingkular ka jong phi. Bad shim ïa ka jingkitkhlieh da ma phi hi, ngim don shuh ïa ka jingkitkhlieh. Ngim kwah shuh ba sa katno ki nongrep ki jong ngi kin mad ïa kane ka jingeh, kane ka jingjynjar, ka jingsngewsih, ka jingshah pynjot jong ki mar rep ki jong ngi. Ngi la thait jylluk ban ap ïa kata ka jingkular ka jong phi. Katno sien ngin leit ïakynduh ïa phi. Haba phi leh bym patiaw, ngi ruh ngi hap ban shim noh ïa ka bor ha lade ban ïaleh pyrshah ïa kine ki nongpynjot ïa ki mar rep ki jong ngi.